Ki mat puson jong ka sngi U Trai la ïa kaba 27. Para bangeit, ka ktien jong U Blei ha kane ka sngi ka kren shaphang ka jingngeit. Ka kdew ha ngi ba hapdeng ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka lynti jong ka jingngeit, bun sien ngin mad shibun ki jingeh, ki jingjynjar. Hynrei hapdeng kine kiei kiei, ka khot ka wer ïa nga bad ïa phi ban ngeit skhem ha U Blei bad ka jingpynïaid bastad ka jong U. Lada ngi lah ban leh kumta, ngin sa long kiba jop bad kiba seisoh ha kiba bun ki liang. To ngin ïa puson lang da kine ki mat puson harum. Ka mat puson kaba nyngkong: Ka jingngeit bad ka jingjynjar ka ïaid ryngkat. Ha ka jingim briew, haba ngi mad ïa ka jingeh jingjynjar, ngi sohsat ka mynsiem. Kane ka jia namar ngi shim shitom ïa kaba ngim dei ban shim shitom. Ngi sheptieng ïa kaba ngim dei ban sheptieng. Ngi tieng, ngi smiej namar ngim don ka mynsiem shlur. Kane ka jia, ko hynmen para Khristan, namar ngi duna ka jingngeit ha U Blei bad ngim buh ïa ka jingshaniah ha ka bor bakhraw jong U ba un pynbit pynbiang ïa ngi. Ka jingngeit ha U Jisu Khrist ba la shah shitom, shah ïap bad la mihpat kam don jingmut lada ngi ïaid ïa ka lynti jong ka jingim khlem ka jingjynjar bad jingsohsat mynsiem. Ngi la ïoh jingpynim na ka jingshah shitom jong U, kumjuh ngi dei ban pdiang ïa ka jingeh jingjynjar na ka bynta ka khubor ban ïoh jingim. Phi ïohi, bun sien ngi rit mynsiem bad ngi sngew shipah. Kane ka ju long namar bun sien ngi peit ïa lade bad ka bor la jong ha ka jaka ban peit bad phai sha U Blei. Ngi peit ïa lade bad ngi pynmih ïa kiba bun ki daw kum: Ngam lah ban leh ïa ka. Nga long u ne ka ba tlot ba duna. Ngam don sah. Nga long u ba duk ne ka ba duk. Bad ngam lah ban jop ïa kane kaba nga leh. Kane ka ju jia shisha kumba ngi ju pyrkhat. Bad haba wan kah ka jingdum bapher bapher, ngi hylla shla sha U Blei. Kumba u Habakuk u la ong: Mem patiaw ei ei ïa nga? Mem wan pyllait satia? Ngi sdang ban pynmih shibun ki jingkylli ïa U Blei. Bad teng teng ngi sngew kumba U Blei um don. Kum ki paid Israel, wat la ki la ïoh ïa ka jingkyrkhu na U Blei, pynban tang shu wan ki umsaw jong ka jingsohsat mynsiem, ki la klet ïa ki bad ki pynpaw ïa ka jingsngewhun ban im kum ki mraw ha ri Ijipt. Kumta ngi dei ban kynmaw ba ka jingeh jingjynjar bad jingsohsat mynsiem ki dei ka jingkyrkhu ban kiew shaphrang ha ka jingngeit. Bad ngim dei ruh ban duh jingkyrmen, hynrei ban pdiang ïa ki kumba U Blei u la ai mynsiem ïa u Paulus ynda u la phai sha u ha ka jingduwai, haba u la mad ïa ka jingjynjar bad jingsohsat mynsiem, bad da kaba u ong: Ka jingaiei jong nga ka la biang ïa phi. Ka mat puson kaba ar: Ngi dei ban phai sha U Trai ha ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei ka nongrim jong ka jingngeit jong ngi. Ka jingngeit ha U Blei kumta ka dei ban pynlong ïa ngi ban duwai, bad haba ngi duwai bunsien, wat la ngim ïohi bad sngewthuh ba U Blei u jubab ïa ngi. Te kumta, haba ki umsaw jong ka jingim ki wan ban tyllup ïa ngi, ngi dei ban phai sha U Blei ha ka jingduwai kumba ki apostol ki pan na U Trai ban pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ka jong ki. Ha ka jingim mynsiem, ka jingngeit ka im bad suhthied ha ka jingduwai, bad ngi lah ban duh noh ïa ka haba sangeh ban duwai. Haba ngim duwai, ngi pynjngai ïa lade na U Blei bad ka jingpynshai jong U. Dei ka jingduwai kaba khot ïa ka jingaiei U Blei ban wan tyllup ïa ngi bad ban poi sha ka jaka kaba ka jingngeit jong ngi ka thew. Ka jingngeit ka la shah tan noh ha ka bor jong u ksuid u khrei. Ka jingpang jingshitom dei jingjynjar, ka jingshah lehbeiñ bad jingïap. Kum ki briew ngim kwah ba kum kine kin wan jia ha ka jingim ka jong ngi. Bad dei na kane ka daw ngim lah ban pdiang ba ki dei ki jingaiei jong U Blei. Te namar kata ngi dei ban kynmaw ba ha ka jingngeit ngi bud ïa U Jisu uba dei ka lynti kaba kynthup lang ïa ka jingeh jingjynjar. Kumta ngi dei ban tyrwa sha U Trai ha ka jingduwai jong ngi, khnang ba ngin lah ban ïasnoh bynta lang ha ka jingmihpat jong U ba wan hadien ka lynti kaba shah ïa ka jingjynjar. Ka mat puson kaba lai: Ngin sakhi ïa ka jingngeit da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. U Paulus u la thoh sha u Timotheus bad u la ai nuksa ïa la ka jong ka jingim, kumno u la ïeng ha ka nongrim khlem jingsheptieng ban sakhi ïa U Trai wat ha khmat ka jingïap kaba ap ïa u. Ngin shim ïa kine ki jinghikai kiba ngi lah ban ïoh na u Paulus na ka bynta ka jingngeit jong ngi. Nyngkong nyngshap ngi dei ban pynrhem ïa ka jingngeit kaba ngi la ïoh ha ka sngi kaba ngi la shim ïa ka sakramen jong ka baptisma bad ka jingpynskhem. Ngi la ïoh ka jingaiei jong U Mynsiem ha kane ka sngi. Te kumta ngi dei ban pynkynmaw ïa lade ba ngi don shibun ka jingaiei, hynrei kaei kaba pynlong ïa ngi kiba pjah ka dei ba ngim lah ban ïai pynrhem ïa ki. Kaba ar, ngi dei ban kubur ba U Blei u la ai ïa U Mynsiem uba pynkhlaiñ, pynïeit bad pynstad. Une u dei U Mynsiem U Blei hi. U dei U Mynsiem uba wanrah ïa ka jingïadei ba hajan bad U Blei bad ki para briew. Une un pynlong ïa ngi ym kiba pjah hynrei kiba rhem bad kiba smat ba sting ban trei ha ka bynriew waiñ jong U Trai. Kaba lai, ngin sakhi ïa ka jingngeit jong ngi da kaba kloi ban ïalap ïa ka gospel khlem jingsheptieng, ïa ka jingïap ne jingshitom kiba mih na ka. Kane ka kynthup ruh ban rikhop ïa ka jinghikai kaba ngi la ïoh shaphang ka jingngeit bad ban hikai lem sha ki nonglongdien ki mandien ka jong ngi. To ngin rwai ko hynmen para Khristan ha kane ka sngi ba ngin long shisha kita ki Khristan kiba skhem bad kiba rhem ha ka jingngeit kaba ngi la ïoh na U Trai. Ai ba ngin long shisha ki Khristan kiba sakhi ïa la ka jingngeit wat la ngi hap ban mad ïa ka jingeh ka jingshitom kiba har rukom kiba mih na ka. To ngin duwai ruh na ka bynta kito kiba shah shitom ha ka jingsakhi ka jong ki ïa ka gospel jong U Trai. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.